Shubor nakaslem jong unongsan hima. Namar ka jing sneo palat ka surok ka balabu jing yeki nong khai mat ki pat ba ki baju lai yo lai han noli kata border han ka baha hapo ka ranikor Southwest Khasi Hills District ka sengki asu ranikor circle ka jing skokhia harin ka jing o jing nam ki pat ba menhinin ka sngi ka arpulai trik unailar arajar arpulai hapo ka jing elam usamla Marconi thongni president harengkat ki dikhon kila her jorep yekate ka yo kabalong ka way ni ki yo ban ajing mento yi ki nong khai ka thain khaput ban shalan yi ki mar ki mata sa Bangladesh bat kumju ru ban thit yi ki mar Bangla bat depat sha ki yo ba pher hapo ka Southwest Khasi Hills District bat ki way de ki district hagabe de bat kini ka bentan kalyang jong samla Marconi thongni ulakin tu jor yi ka sarkar bat kumju ru yi ka office jong us em ka hima mawyang ubalong trai yi ka ni ka khando bat baki day ban shimkhia ban maramon no mardor klem de pen slam da ka bathe ma bathe shiam ha gani ka surok tang ban pensuk ya ka lek kawan ki pat ba lingba gani ka surok ka bachngai komba kilometer ai ha ga jo ko por usamla Marconi ula kentu jur ya ka sarkar jilla bala kumno ha gani ki banai telang ka day ban snano shisendon de ka surok ka babha ya gani lenti ban lek shagani ka border ha khnang bakanam don kanu ka jing thot yiki nong khai bat kumju ru ki pat ba nakalong ha ki porlior ni por telang roti du kamu senam du bon kirmuri re an program ayo tak si ejire ngom tak kali kan terwere kali komen seperti China kisiu kan korskal iwan ta sngi namta banwan ban jungo ekni ka yo bodarat namta hadin ba ka jingut jong ki pai ba habai de kani ka yo bodarat hadin ba ki pai ba jong yi na kani ka dong ka than ki shem stom habai de bar ka kit ka ba namta khantam e kani ka surok ilai hi kani ka surok ka bangi haban ya lengba kini ki penthor ka ba kamshem padon ka jingsna ya kani ka surok panpoi adu ani agit manlai po bodarat te nakaliang ki pa kila sem stom adu ta namar ki kali ki haban panokam ki kali forwheel ru ki stom adu ta bankit te habai dei bakani kalak ta sibun ya ki
ki vendor ki badeh ni po yo podar hat nuli kata kaba ki haban wat kit ki mari mata bane khayi tengba kani ka podar hat bat ka Bangladesh te nakaliang jungi ka seng ni so ban kentui ka sarkar ba da kamnomno hakini ki banai talang ba kadai ban pen pejlam no ya kani ka surok kadai ban pen snano ya kani ka surok khnang ba ki poi ba jungi la kadade ka por liur la ne hakana uno por ba kin suk bakin kit ikimar bam ki mar ki mata namta bani khayi pateng bat ka Bangladesh te kani ba nakaliang jungi ka sarkar adin ba ngili bala pli kani podar hat kadai ka jing ut jung ki ba ka ba ngi sawan menta ka sngi bat ngi ikwa hi ban ngi kentui ka sarkar India ba kadai ban snano kamkloye kani ka surok jungi ka sengru ngin sa ya kendu ya ki bor district bat ya ka hima jong ka hima moyang ka badai ban ka hap po ka hima moyang kadai ka bodarat ngi kentu ba at least da kumnom nuru ba kidai ban pendap mau no ya kani ka surok ban long ka sipor namta sipor kadam ban po ya kani benai telang namta kadai benai liur kalong stom du ta ngi kentu ka hima yo sim jong ka moyang ba at least un pendap mau un pendap ya kani surok nang ba kini ki kali ki bawan yo bakin suk parkit ki mar ki mata bat ya ka kantam ya ka bor district ru ba ya sarkar mai tu aknomno kini ki benai telang ba ban siang no ya kani ka surok nang ba ki pai ba jungi kit suk aba ya de ka kit ka ba